Lada phi ïa leit shim dawai. Haba phi ïa leit shim dawai, phi leit na ki hospital lane phi leit na ki doktor. Hap siew pisa, ne? Phi ïoh pisa ne? Ha? Dei ban long ta. Te sngewtynnat ba kane ka program mynta ka sngi. Sngewtynnat ba kane ka program mynta ka sngi la wan ban pynlong hangne ha shnong jong phi da ka seng ban khot lang ïa ngi, ban khot paidbah ïa phi, bad ngi sngewkmen ruh ba phi wan ïalam lang ki khun ki jong phi. Ai ba naduh mynta ka sngi kumba la kren da i doktor, la kren da i president, mut ngi bun sa tang ka ding kseh. Paralok jong ka shnong Krang, kynmaw, ka kseh da lei lei ruh kam ju pynlong khlaw. Wat ju ong khlaw ïa ka jaka ba don ka kseh. Lada ka ding kseh ka don da ki lak lak tynrai, ngim dei ban ong khlaw ïa ka. Ong ka lum kseh. Kaei ka lum? Ka lum ka dei ka jaka kaba slen, ba tylli, kaba ha kseh ki dngiem, kin shong ki khla, kin shong ki skei. Em. Ki khñiang ha ka hapoh ka jaka ba don ka kseh, ki khñiang ba rukom ki don. Em. Ki kynbat dawai, ki jhur khlaw ba bang ba sngem, phin lap ha ki kseh. Tang u lantana, u sohkong, klang ba jwat, bad u tit siar. Hynrei ym don. Ka sem ruh ym ju shna skum. Lait noh tang ka tyngaw. Teng teng phin lap ïa ka tyngaw. Te ka jingim kaba suk kan long ïano lada ki khlaw ki nang duh, nang duh, nang duh, nang duh, nang duh. Ïano? Mano ban mad ïa ka jingeh? Dei kine ki hep barit, dei ki khun ki jong phi, ki ksiew ki jong phi. Namar balei? Kumba ong ki riewstad, ka thma bah la dep jia ar tylli ki thma bah hangne ha pyrthei. Ka thma bah kaba lai kan dei balei? Ban ïa knieh ïa ka um. Kan sa poi ka por ba ki kmie ki kpa, kine ki khun ki ksiew jong phi kin sa long kmie, kin sa long kpa ha kawei ka sngi. Bad ha kata ka por, ha kata ka por, ki khun jong ki kin ong, mei pa, mi la sma tum ka met, mi la jaiñ, na skul la shah beh ha ka miss. Balei khun beh? Ba i ong i miss, nga la sma iwli. Ba nga khlem sum. Sum kumno khun, ka um ruh ym don. Te ngan leh kumno mei, sha skul kim shah shong shuh. Wan hangne khun, wan, wan khun, wan. Ka kmie kan ong, ïa hangne khun, kiew hangne jong mi. Ka leh, kan sa shu ïa ki nga. Sa poi, sa poi. Sa poi. La kylla khongpong baji ki aiñ jong ka mariang. Dei. Naduh ba sdang, kane ka miet ka dang kali, u don u pillar, u dei u pillar jong nga. Kane ka um, ka um kaba la shet. Nga leit sha ki shnong bapher bapher, nga rah beit ka um shi pillar ne ar pillar. Namar nga tip ban ym ïoh um hi na shnong, kumba ong i doktor. Khmih lynti ban ïoh ka um na shnong, ka um na krang, mano ban ïoh mad? Ym ïoh, dei tang ha dukan sha, lada ngi ruh ha dukan sha. Te katu ka um, kam dei shuh ka um, ka la dei na sha. Kine ki um. Haduh katno ngi hap ban shan, katno ngi shaniah ïa ki. Nga ong, kine ki dei ki um kiba u dkhar, sha ri dkhar, sha ri tor. Kane ka dei ka um ba u tong na wah Brahmaputra, na wah Ganga. Ha katu ka wah, ka tuid lang ka kyrkha jong u Marwari. Ka tuid lang ka eit ka ksem, ka tuid ka met ïap jong u briew, ka tuid ka met ïap jong u ksew, ba sdang u tong la mih ki snier shabar. Ki tong da u paip ki pun ha ka machine. Bad ki sa filter, ki sa pynkhuid. Ka sa khuid, ka sa i khuid. Ki thep ha ki bilor, sa set sbak. Bad ma nga ma phi pat, kdok, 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 ngi dih. Ngi dih ïa u. Ïa ka um ba jaboh tam jong u dkhar ngi dih. Te lada ma nga ma phi ngi hap ban dih da kata ka um ba jaboh. Kine ki khyllung bapli. La ei te kine. Ka kyntien jong u riewkhraw jong u riewstad ba ong no. Ka jaitbynriew kaba mih i jngai, ka shu im lamwir, bad kan sa jah rngai. Ngi ki Khasi ki don ha ka lynti ka jingjah rngai. Da ki donkam, da ki donkam ban ïoh ka jingshai, ban ïoh ka training kaba janai, kaba 4 kynta 5 kynta kum ong i doktor. Nga ruh nga shim por 4 kynta 5 kynta nga dang ïeng ban leit sha ki shnong bapher bapher ban ai jinghikai. Hap ban pynbeit ha kawei ka program, ha kawei ka sngi. Sa phone ïa nga lyngba sordar, lyngba ki samla jong ka shnong, lyngba ka seng ruh. Ngin wan ngin ïeng, tang ba nga ngam don pisa ban ai bai sngi. Hynrei tang ka jingbatai ka jinghikai. Ki don thor kaba. Kano ïeng. Kano byrni. Kiba don jaka rep nga kylli. Kano ïoh. Ar byrni ïoh, san byrni ïoh, 10 byrni ïoh. Lada phi ïoh hynriew byrni, ka don ka lad ba phin ïoh hynñiew byrni. Ïoh tam sa shi byrni. Lah. Lah ban hikai ïa phi. Da u kba symbai jong phi u long hi ban pynmih kham bun. Namar ngi ngi leh ïa ka kam tang ban dep rukom. Ngam kynnoh pat ïa phi. Ngam kynnoh ïa ngi kiba ju shakri ïa phi. Ïa ngi ki nongtrei jong ka sorkar agriculture. Balei ka dap ka hiar? Ka don ka jingïajah lynti. Hapdeng ka office ka rep ka riang ryngkat bad ma phi ki nongrep. Haba ka thut ka rep, phim ju ïa leit mih sha office. Da phi leit mih sha office, ïa phi hangne mano ba peit ïa kane ka office, ïa kane ka shnong block. Ka block ïa u Mawphlang. Da phi leit sha Mawphlang phi ju ïathuh ba ka rep jong nga la hiar. Phi leit, lada phi leit ruh, phi leit ban ong nga kwah symbai, nga kwah dawai, nga kwah kata kata. Phim ju leit ong nga kwah jinghikai. Bha hi ban shu leit sha ka ïing jongno jongno ban ong ai dohkha ïa nga sha ngan bam ba i ki don dohkha. Ha. Hynrei lada phi kwah bam dohkha ba wah na wah ym ïap. Phi phim don kata ka dohkha, phim nang hi ruh ban wanrah ïa ka sha ïing, phim tip lad tip lynti. Hynrei kata ka ïing phi tip ba ki wanrah kumno ïa ka sha ïing. Da phi leit, da phi kwah bam ïa kata ka dohkha. Phi leit kein, phi ong, sngewbha hikai lem sha ïa nga kumno ban khwai ïa kata ka dohkha. Te kito lada ki hikai ïa phi, ka mut ha kano kano ka khyllipmat ba phi kwah bam dohkha, phi la leit ïa em sha wah miang. Te kynmaw paralok nongrep jong kane ka shnong. Ka jingwad ïa ka jingstad, ka jingwad ïa ka jingtip, ka jingwad ïa ka jinghikai, ka dei kaba donkam palat palat ban ïa kaba wad da ka mar. Wat kwah, wat kwah ïa kaei kaei, kwah ïa ka jingtip, kwah ïa ka jingtip. Baroh khoit kine ki khun jong phi nga ngeit phi ïa phah skul. Kine ki ba, namar ine i khyllung ne i phong jai, i phong uniform. Phi ïa phah skul, phi phah skul ki khun. Phi phah ne phim phah? Phi phah skul ban lei. Ban nang, ban stad. Kita ki khun na ki la nang ki la stad, kin leh aïu?